season 4 lembar ni video kod ngawel pada pedang sampai pi kilong kemi kilong pa ki kun samla seram berketai hang ne pok ke nyong terap kai kata ka bentah la ni kai kata ka phang la ni kai kata ka subjek ke kwa ban share kwa ban penpau kemar jong inang iwe pi iwe ke por kolong hadin bagi UI ya ke statement ke bami now chief minister jong jala bat kata ka statement kadai ke statement ke ba penmong ya ke jing ngau jong i kom ki try muluk ya ke jing ngau jong i kom ke jat riu rit pat hang ni bat ngim sau phalashu ya kini ke statement ke bami now chief minister jong jala mar bagi dangken mau baka para jong u hakapor bagadang long MP hapok Lok Sabha ru kala ai ke jingkershan pura ya ke sorkar jong u Narendra Modi pan implement ya ke CAA dari CAB mensyuah tegi so tu baga jingkershan jong ki ya ketika CAB ya kita ipor kadai ka cingkwa jong ki ban penlong ya ke jelam klaya kom ke dustbin pan penlong ya ke jat beru jongi kom ke dustbin ba kita ki karpoi ki karbian na ai kinwan ban sa bian hang ne pok ke jela ke jongi pan ngi UI ban saki ba kat ba u chief minister jonga Assam Ukraine ba kino ki briu ki bawan hadin jong arjar khatsan hapo Assam en syabe bat enum pediang iki bagi de iki nong Assam te ngisau tu ba ka Assam kabe ya kita ki karbian ya kita ki nong sosnong ki bawan sakbian pok ke jela Assam kat ba u konrat sama uyele ban kedup namta jongki te kai ke jing mentoi jong u chief minister jong jela da ka ba kwa ban kedup ya kini ki bar jela la ni kita ki menderi hang ne pok ke ri khasi pat nakaliang jungi kam ki pat ban sosnong ngisau tu bangim don kata ka bor lani kata ka bawar ban challenge lende ban yelek persya kat ya ka bor sarkar pat ngisau lingo hadu kata ba u chief minister Ashwin Arwat udah keren sarong ru juga por buong ba ya kitu ki bala khandra ya kita ki karbian ya kita ki mender ki bawan tri hang ne pok jela ke jongi klaim ki kot kisla ni ada file ke FIR udah ong hadu kata but udah ong ba komba ship hoteli kita ke FIR ulah ada file ya kita ki dekot jong jat benreu ki ba shim la ke jong benta ban penti kena ya kata ka syong sup syong sengan ban penti kena ya kata ka jiskan jong geri be jat benreu na ke jingwan kertlap jong kita ki mender la ni kita ki barjela hang ne pok ka ri khasi be je ke jong ka jubab ka bangi kwa ban ai ya chief minister jong jala kalong pi don kabor ban file da kata ka FIR persya ya ki nong yalam bat ki dukot jong ka ri be jat benreu ki ba shim ki jing kli ban yada namta kata ka jingker klap jong ki barjela ngi ki pat ba no sosnong hawa ngim don kabor ban elek persya ip tang bangi don kabor ban jubab pat ya pi ha ka bakut ke samoy ki jong pi bat ha kata ka por lese kan long ke jing babe na bata jong pi bat kitu ki badon hapo ka National People's Party phimdai ban sel phala ka jingle jong chief minister jong jela bat ka statement ka ba penmi na u ban ong ba Don Hok ya ki seng balang Don Hok ya ki riusimet ban be la de ban khanra ya kita ki karbian ki bawan tri wan sakbian hang ne pok jela ka jongi khan ki kot kisla kata kala dai lupa indirectly ba u chief minister jong jela u kwa ban penher keput ya kitu ki MDC ukwa ban penher keput ya kitu ki MLA ki badon hapok kasang NPP but indirectly kadai ke jingkwa jong chief minister jong jela ba kasang NPP kan khliap lama no lane ke jingkwa ke jong u bagini ki badon hapok ke NPP menta ki badai ki MDC ban ki MLA ki dom job su hakan next election la kadai ki election MLA la kadai ki election MDC pan balai ngakren kom ta kalong kom no pin expect bau pai ba on ai ke jing kershan kom no pin expect bau pai ba un ai ke jing yaro pi haba pi la penmong lupa ya ke sentimen jong ki try muluk jong ki jat benreu rit pat hang ne pok keri India but ngim sau phala ba le se kedai ka agenda jong korat sangma le se ula iwit ya ki MDC bet ki MLA ki badon ha kesang NPP but don lat da komoi pat ban peram lane ban penjot ya ka political career ke jong ki like no da bor persya ya ke jing ngau jong ki try muluk jong kejat benreu rit pat hang ne pok keri India ki balong kita kijat benreu khasi
hang ni po kajala bat kani kalong ke ai ke ba kum gajat benriu ngida pendam jur bat ngin ken mau dugong ya ke ai ke ba chief minister ula jubab bat ula persya ya ke jing sengau jong ikum gajat benriu bat kum gajat benriu kum ki pradok prasnam kum ki dukhat jong gajat benriu ngin sa jubab nda kapor kelawan nda kapaya kelabiang bat hang ta lese kan long gejing babe namta kini kita kibriu gi badon hagani ke jaka ke bakila ban le ban yarap namta ke jat briu ke jongi penban ki long penban ki nosun bat ki long penban kum kita ki nong kudup ya kita ki mender ki bawan puhai bian hang ni pok ke jala ke jongi lengba ki kam ki jam